Nagabenta ki kubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antonio. Kublai fi baro kini gilong ki kubor bom takasngi. Syakyam uwe ubriu uba keno ba katanga jong uinong sya thombor ha pahal gam kala temu ban penyap ialah utengah. Uwe usamla uba na kasinong Jabalpur jong ka Media Pradesh ula syakyam namar ba ula keno persya bat kabak klem nongrim haki social media dah kabak keno ba katanga jong uwe ubriu ubala sya penyap ha kejin sya thombor ha pahalgam kala temu ban penyap yau utei uba keno ubalatip kerteng kum u omser khan ubalayathu ba udei na kakam doktor ubalabu ya ka kubor online kaba peni ba katei kalong kemi kabala duno yala ulok ha kajinsha penyap ha ka arpo atarik urisau ha Jammu bat Kashmir kalasiu ya u nongset ban penyap ya ka ya u kajinto jong u kalawan tang hadin ba kadur kaba pensosi jong kate ka kanthei kaba phong da kijai rong kti rongsau kum ki nong lei kurim bat kaba syong hajan kamet balayap jong ulok jongkah kala paunam bah kaba la kelalong kawai na kidur kaba pensosi bah na kate kajinsha thombor dei ban tokit ya kani ka kanthei lese kala siu ya unong set bat kala penyap ya la ulok hakka klip mat ba kalayo ya kalat latho ukhan ha post jong u kabala penmikloi ya kajin penrem kabajur da kajin bitar halor kate ka post jong ukhan uwei unong shong shnong kate kathan u abhe Shrivasta ula ujor syaki pulit kabala penlong ya ukhan ban syakyam kane kajin tho kala penmi ya kajin bitar ha ki social media bat hap dang ki nong shong shnong